Sasisian pat ngi singoban ai ngi ublay ulah kat lambat ngi hakani ka step ko bamenta kam tam gi tayo ki balalik no ya ngi yoban mah ni sngi ka bakrao ki sngi ka bakentang ya ka ngi yoban ni syakri ya utrai no penem jengi uji skres tinga ai kublay ya pi baro ya ka ngi priang sku bahar kumju ya pi ki parab ngi bi ya jonga ya ka pi on page ni ka channel Good News TV naskuman ai kublay ya pi baro no ki long kami ki lokpa ki kun samla kan tayo chana ki happy baret nga ai kublay pi ha kerteng ga utrai no penem jengi uji skres teknik step ko menta nginya pusan ni makaktin ka jong oblay ya pengila ban syam na gospel ka kum Marcos kal nang ka bakha saw ka dekat ka balai makaktin jong ka ongkum ni haba udang don hapo bethenya haying lo siman wa pangyang tholi ka ba udang syong bam ka kenthai ka lawan ka badan ka dabi ala bastar kabadap da ka jisle pasngur kaba kodor te haba kala play ya kata ka dabi alabastar kala theru hakli jangu maka phang padang ngakwa banbu hane kalong tu no yaka balai phik pen khuslai yaka kala le ka kam babha yanga ka phang padang ngakwa banbu hane kalong tu no yaka balai phik pen khuslai yaka kala le ka kam babha yanga suanya sashkman ni penama blai kicing duai kokpa jangi ubah penangi wan ban damret selajat ka bakhoi ko pa ni ka step ka menta ngi dap da ka jisko komen ka bakrau ka jingi ba ka jome kam tam ngi ban jam ni mo jam ko ka sni ka bakrau ka sni ka bakentang ko pa ya ba shitlup ko pa kari khasi jantia jangi karat ka bangyo ban chakri ban mani ya ka kerteng ka jome karat to isnai lam ko pa ka ba minder kat lam ni ka clip mat ko pa to ai ka ba minder kat lam ya ka ba min long kat lam ngi ko karat to ai ban ka khubor ka bangyo ban karat ni ka por ko pa kalong ling bajing penyat ka jome am ka jangi ubre ko karat to pan kentang ya ka bat kam tam nam ta ki basno bat basngap ya kan karat to isnai lam ya ka ba menyalam lam ya ka jing jangi ko pa patraj karat wanam i no ni clip mat barong ngasanya ka jing am jangi bre adwai kini barok teng jom trab na pening Jesus Christ amen perang ibe kan ni kadai ka kentien ka ba Jesu Ukraine bat balai Ukraine ya ka Bible ka yathu yangi bakat ba udang don ha ka ying jong uwe ubri ubakerteng usimon uba don ru ya ka jingpang yang tholi Hakas nong Bethania kat ba kidang yesong hakata ka ying lawan nyuka mi ka we ka kenthai lawan ban mi ka we ka kenthai briu bat ka ni ka briu ladang ipen adu ka gospel Mattheus Marcos ba Lucas ke khlem ya thu shai saka kerteng jong ka ni ka kenthai henry u Yohanes pat u ong ya ka ni ba ka ni ka kenthai ka dei ka Mary henry shem la ya thu pan ba ka Mary ayu ka Mary ka men u Lazarus ne ka Mary mang Magdala ni ka way pat ka Mary ka jing tho ka ya thu yang i ba haba ka ni ka kenthai ka la mi ka la nya chua ya ki ja jong u Jesu da ki umat jong ka bat hadian ka ta ka la shemia ka dabi alabastar la de u kenja khiu baret ne ka kenja klong u ba don yo kenja penyang u ba iubi bat kabakodor kabalat ya kata ga penyang iubi hakli u Jesu Henry kaktin ublay kaya tu yangi bahap pedeng kata ka jingle jong kani ka kenthai don kibas ngo bitar haladi bat ki ongru babalay kani ka kenthai ka penle no ya kani ka jing sle lani ka jing ubi kaba kordor tam namar lada di yaka kan poi hadu laispa sukatam bat kala kira ya knyum ya kani ka kenthai bat dei bakum kata kapor kala peleng ya u Jesu ba un keren yang ni kentien ka bat dei ka jubam ya kita kiba bun kiba so bitar halade ba kita ki keli ya kani ka kenthai balai kale kani ka kam u Jesu u Jesu ong ini kentien tu eno ya ka balai pipen khuslai ya ka kalale kakam kababha yanga Hoi lesi kalong ka ba yang iban juba balai kani ka kenthai ka kloi ban ai ya ka ba bhatam ya u Jesu
Hendrai ka jubam ka basuk ngi ka bangin snow thu kalong bakani ka kenthai ka le bakani ka kenthai ka le ya ka ni namar ka don kam ya ka jing in ka ba kham palan liam ya u Jesu dai na kata ka daw kam shem la benu chu ban ai ka ba bahatam ka ba ka don ha ka benta ka jing jong ka na ban ai ka benta ya u Jesu ki parang e jonga habangi phai sakani ka perthai ka bangi menta ngi la banyo I ba don sibon ba ki briu ki ba kendo yala di ba ki IT yala ka ba bhatam na ka benta u Jesu lani na ka benta ka kam ka jong u Henry ka jingli yanga ya pipa tolong ba mangipat ngi ai ayu na ka benta jong u kajing kelinga kuak ban bu hang ni kalong mangabat mangilang baro mat mapi baro bila ai ayu naga benta jang u lesi ka juba kalong baka jing ai ka bakordor tam ka bangila ban ai hu ka dai ban ban syakri ya u nadu ka mensim jangi nadu ka donu ka jangi bat kani ka dai ru ka benta hakaba ublai uhi ukwa yanga banyilang baro bat syakri ya u bat ya ukhon jong u ubalang u Jesus Christ haka kitab Deuteronomy leno man rir khat basau ublai u ong tos ngau a Israel utrai ublai jome ulong uwei ublai utrai men it ya utrai ublai jome daka donut baro daka mensium baro daka bor baro kumjuru kini kiju kikintin kadang yai keren hangi hadu ukon jong u Jesus Christ daka ba uong men ya utrai ublai jome daka donut jome baro baka mensim baro baka jingmot jome baro baka bor jome baro rangi puli Marcos lenong bakat dekat balai kau kaba arpa ka kata kaba bahatam kaba ngilaban penpau hakmat kibriu na ka mentau Jesu kani ka kenthai ka penpau ya ka penyang lani ka jing ubi ba kodor hakmat jo ki babon na ka benta u Jesus Christ handrai mangipan ngakwa ban penpai ya pi shaka wei na ka benta ka bahatam ka kum ki khon Kristan ngilaban penpau shaki wei pan kata ka dai ka nuksa ka babha kani kalong ka wei na ki kam ki babahatam ya ka bangila ban penpau sya ki wei pat kum ki khon Kristan ngim don babra banyak biin ban ai da ka penyang ubi lani kak siar ka rupa ya ka spa ka pau ban penpau hakmat ki briu na ka banta utrai ba unong panem jangi Jesus Christ Henry tanggani ka nuksa babha kabangin penpa bangin peni syaki wepan kanang makiru kin bod ya kani ka nuksa babha bat ka bakordor tam haba ong ka nuksa babha ka jingmot ka long ka jing ka babha tam hakani ka perthai ka bangi menta ka long ka ba yangi bangin syam ya ki briu ki badon ya ka jinglong jing ka babha hala u Kristan ani u bampat long Kristan Henry limba kani ka benta ka penken mau yanga ya pi yang ngilang baro baka wei na ka benta ka babahatam gaget pen pau ada pen I sya ka perthai ada pen pau sya ki wei pan na ka benta u Jesu gadai kan nuksa babha dena ta ka dau apostol Paul u kentu ya u Timothy bat yanga ya piru kumju bangin long karukom lani kanuksa babha ya kita kibanget haga kitien haga jinglong jing haga jing haga jinget haga jinglong sngur namar kita perang ibein kani ka kubor kani ka setiap ka menta kawan ya tu yangi ba ka khot yangi ka bakalong ru ba kumno ngi dai ban le ba kumno ngi dai ban I no ya kita ki ai baro ba ngi dai shu al pen khuslai la de and ngi dai ban le ya ka bahatam nam tau trai
Bangi di ban le ya katakan nuksa baki we kenyo I ya kajing le jungi kum ki kristan baki ru kin bun wat ai baka jing em kristan jungi bangi nya kernyom lang ha baki ngi tep baka de ka basni ngi nya kernyom krisi lang baki ndai ka long pa ka jisu si ya oblai ngin ken ria ya kata ai ban limba ka jilong ba ha ka jungi ka nuksa ka ba ha jungi baki we kin long kenyo I baki nyo ban bun baki tep ba uta oblai jungi bangi sakri ulang uba im dan mara kata perang ibe in wat kuslai wat so du jing kerman wat diam jim jing ka jing im jong phi wat hap dang kin ti ya jong phi si bon ki mau jun thot ki babon si bon ki jing le ka jing ya len ti jong phi dai ai ti la di kum ni ka riu kan thai ka sngo thu ba ka don hap dang ka jing le pop ka jong ka jing du na ka jong ka mar kata ha ba ka yeshem ba jisu ka sngo thu ba jisu ulang uba khordor tam ulang uba in ba kan rai ka jing ba bei namar kata kam salia shu ban ai wala ka de ba kordoru namar kata ngiru wat ai bangiru bangin min penle no la ngin bertia la ngin thapnap ya ka ka ba ublei thang isyang ngi ngin ai ka ba kordor tam sha ublei namar ublei ik palan yang ai pi komba ula le ni ka rigun thai ai bangiru ngin le komta ba ublei unri usmara ka jing ka janga jampi dan mar kata ublei ka jingsok unyak par kerku ni ka por komba tin jong ublei la ya thu ni ka por ba kata ka jing ba ka jingen ba ka jinglong sngur ka jongi kan don hapa ka don ho jongi ba khanang ba ki wei pan kinyo I kanuk sa ka ba na ka banta jongi lingba da bangi le kumta ublei nyok ban kerku ya pi ya kirim peng ka stan baro ka ba kumjuru ya ki para banget ki ba pek ya kan ka channel ba ublei unri usmare ka jing jong pi haba pi dan hang no bangir ngi kan wajin duai na ka banta jongi jong pi lang baro ba ublei unsumar haba pi dan hang no ru ublei ka jing sok un kerku ya pi na ka banta ka burom jong u amen ngi pendam ublei ka jing duai ko pa jungi uba benang ni wan man damret aslajat ka bakhoi ya jome ni pan pau ya ka jing sungu ka bakrau ya ka jing ba ka jome ya ka mala rim la sumare ka jing em jangi ko kan rat ba kham tamen ni ka sngi ka bakrau ka tngi bakarpang ka bangi yo ban shakri ban mani ka kartanga jome ho trai ji suba I ha ka jing em jangi ubre sibul ki jing na mi sham ko pa da me jong ubre ublai ubam ju thoi ki jing na ki jongi ko mam la le ni ka riu kan thai ha padang ki jing ka jing mat ka jongka dai kira jus bi kam chem mun bu kata ka jing arta ti na ni kam bu ka jing ne ran dai ka wan ko pa ban IT ban ai ka bu bhatam shame to ai bangir ko pa bangin thau thmai ka donot kam sim bangin ai ka bu bhatam shame ko pa na du ka donot bat kam sim ko pa o min karat na jrong dai mun thrang is liang si sha ban yo an karat ya kata bangin ai na du ka donot ya kam sim shame ba kata ka bangin ai ka long dai ka jing ba ka jing ba ka jing ya sha apa ka jing em jongi bangin long sngur ka jing em jongi khnang kan long kanuk sa ka bopha shaki wei pat ko pa na mar ta long kat nem khmat baro ma bi ki pop kring kan kilat lap so si ka man jame la no ita ki ai baro thau thmai ka jing em jongi long sa nang ni sha khaman ka buram rong i ai lo shame ngadwai ki ni baro akateng jong trai no pnem jingi discuss brong menen menta pas bopam jikot ro amen